Kasunong Mawlangkhar kabadan West Khas Hill sarut kasurok ba National Highway South Sawi kadai kasunong gabaki saudong saukun gilong giba ithiang banpen khamtam hai gibenta ba shemphang shate na kasurok National Highway kajing ïadei jang ki saudong saukun kalong ru ka kabu ka bakrawi ki paidbah jang ka kse ko long giba shongshong ha ka kynthup kor maulen namar na kajing tuid jang ki Nongshangkai Suwari baro shilenter karut surok kala longgum ka yau ha ka naduh ki khana ki kinthei ki bo ye ki dukan ban penyat yau ye ki marab jang ki kom ubiskot riew hadam sorkar pathau ki jhur ki chap bat ki wei ki mar tung in ye pet menta ye kajing ïadei jang ka tei ka jaka Kano lebih skot kilo? Kano biskot kilo? Kigla. Kano biskot kilo? Ïadei. Arpel. Darbem kano ïadei. Like arpel. Yobon mentet. Dadai biskot methit ya? Dadai biskot methit ya? Kigla.